Da ka jing sokya halor ka jing yai mat jing jong ipaj ba ka thany marmany kabadai ka wei na gishnong ka jela Meghalaya kabadon sya khaput bat ka jela Assam. Menta ka sngi na kaliang jong UMLA bat UMDC ka nongpo constituency rengkat bat ka jing don lang jong kibor pulit na nongpo police station balami khmat daw ba PS Marwen ubade circle inspector jong ka nongpo police station kilakot bania kendu ya baro kinong ilam shnong jong kate ka thany bania keren bat bania phaliu jingmut bat ban sangam ke jing jong ki paj ba kaba kimat hapo kene kapor lockdown kabala jubna ba kidon ki barung tu bat yat tu bej na kapor syakapor na kene kelenti da kaba penlong ya ka jing khayi tu wat apedeng ka lockdown kaba om sya ban yat na kawai ke jela sya kawai pat namar wat tang ban yat na kawai ke distrik sya kawai ke distrik ru lakhang persya namar baniada ya ke jing pur jong ke jing pang coronavirus henry ke jing persyang jong ki katto kene ki riusyum kabu lengba kene ke surok kala penlong ye kinong mi khamat ban lum sendon da kejing ye kendu bat kinong yelam shenong ban pej halor kene kejing ma kaba ap ki paj ba lengba kene kejing shim kebu jong ki briu ki bawan na kiwe ki jaka wat haba kilatip ba kadai ka kampi an kumta ha kene kesngi lengba da kene ka khubor kini kinong mi khamat jong kanong po constituency rengkat ki bor pulit bat rengkat kini kinong yelam shenong kila maham ye kito ki bajushim kebu lengba kene ke surok kabami bej bej sedu sajela Assam kabalong kejing ma ye ke Meghalaya borok away namar kumba kalong hadu menta kajela Assam kala nangkiu ka jingdon kibriu kibayo ya une kunyang jingpang coronavirus ha kaju kapor na kaliang jong kibor pulit kinwan ban paharano ya kene kusurok man kasngi na kaliang jong kinong ilam shenong kilapan pauru bakum ka shenong kibadon syaki khaput kijumat ikijing sya berngem na kibriu ka jela Assam balada kim sya bandrung ha Meghalaya ha kene kipor makiru kim sya syu ya kinong Meghalaya ban lejrung la kadai menta lane hakipor ki bandangwan ki judon ru ki briu ki bana kiwe ki jaka jong ka jela Meghalaya ki baju shim kabu ban lej khayi syagate ka jaka khaput da ka bathok ya lagi parari tang ban yo kamai klem perkhat syu ya kejing bha jong ki imlang salang to ha kane ka por ngidon ha kane ka dorbar hall jong ka snong marman kajing kendu ka bakerpang bat kesenjuk kirang ba snong jong marman area bat hagaju kopor bat kinong yelam jong garai marman di snong ba para marjan ye don lang MDC dan burom jongi di yang taiba PS Marwen na kaliang ka police department na kaliang jong kinong yelam jong kanong po si COVID-19 committee kiri orang ba baro di bedon lang kajing tumu jong kane kajing kendu jong yim da kesngi bani kendu markmat bat kini kinong yelam snong jong senjuk ki dor ba snong hangni bat karaj kalong bania keren halor ki mat ki biedei kamtam bat kini ki bordar area mar kini ki snong nadu na sakoi kuna sa umjong sa kongwin sa ampriling donral markang ipoy kulia marman pisam muru rong sahab ka rong thelu ka kuswai ka injalbi rong beta ini di snong ki badon habordar bat ko Assam kini ki benta ki bangat ni tede nak taka daw gajing kendu jongi kalong ban pej perman kumno ban perking bahaya garung kami ya kini gi benta gi badon hang ne apo bordan tingi layo ban ya slok ya layo sibun gijing ajing mut nakaliang jong gi snong hang ne nakaliang gi nong yalam snong nakaliang jong nong yalam raj nakaliang jongi dong layo ban penbej bang police department ru kumno ban don gajing perking ga bakam tikna hang ne agi por gi bladep ru kila judon gi patrolling nakaliang police department kila ju patrol nak por sa por bat ngi sutu banang don kam susu banang kampen bah bat de nang takadaw ya kendu ndang sngi ban pej ba kanum don kajing ya lailan ha kini ki bordar gi jungi nang bangin la ban te lakam ya kajing pur state jong ni nyang jingpang COVID-19 kata di ke banungkong kabar kalong ilayo ru ban ya slok alor ba kini ki kajing ya kajing yang jong gibriu nang neru ni apil ya ki paran song snong gi jong ngiru ba sipor mentakat baga perthei kampat sengan ngin tiar na gijing pendon kam than ni kene gelenti na kam ta kiwe de gijing don kam tiba ki parlok na sok senong jungi ki juyat ki juyang ki bedon kam namar baga long ris kene kajing ki don na preng jungi ki ba kam si siliang bordar ki don tingi apil ki kalong bakat baga ne ko perthei kan kampat sengan ngin sengu bahaban nom ya pendon kam ban cross ya kene ko bordar seti siliang di kene ko bangile ngi pendon kam ba tang ne apo uput usam jong ne gejela ga jongi namar kaliang jong sorkaru kadang khang ya ke interstate movement hadu menta empat la
ban lek na kawai ke jela sya kawai ke jela nalor kani ngelayo ban keren ru ha ka bide bat ka jing penkre jong ki snong hang ni ha ka bide ka jing penkre jong ki ya kini community quarantine center ha ki snong kani kalong kum sibenta ban yarap ya ka sorkar ka sorkar ru kala penkre ki quarantine center ani kita institutional quarantine ki bagi khap ha ki jaka ba phe dan dai namar ba ka jing wan jong kini ki parlok nong chong snong jong ni ki ba trei la ni ki ba pule sabar jong ka jela jong ni kila bun hadu kata-kata nemla su na kaliang jong sorkar bagian penbiang dei na kata-kata bana kaliang jong ki snong ru ni hap ban don ka jing trilang ila yo omne slok ha men ni ban ile kat bala ban penon kam da ki community quarantine la ko bende ki yeng dorba la ni ki school dekat bala ka jing kentu ka jong ki kalong bakat bala ka sorkar kan simkhia na ka benta ban pensa ya gitu ki bawan na bar jela hagi institutional quarantine kani ngi iban na ka port namar ba kam singan bakin advice bansa hagi home quarantine jadi takadau kat bala ka sorkar kan pensa hagi tu ki institutional quarantine lada ki bom yam suang tu kumo bena kaliang jong kisnong ki bala ban penkre ngi lai keren penbe ya kata bakin penbiang ya ki community quarantine center hagi snong ki jong ki bat na kaliang ka jong ngiru kumbangila keren na kani kanong po si covid-19 committee ka bangila tung kani harap kat bala ban pej ya gijing don kam la ga bade bar kreation na ka bam gadi ha ga bade bar gijing don kam la ga dei gijaka li chabar la ne gijaka sum la ne kini gijun kam ki gijaka bu bar kam ta ter ini le ka bala ban penbej bagi dor bar snong bat ngi apil ru syaki nong ilam snong gerang ba snong ha bagi don ki bawan nabar ka jella ki bawan ki snong gijung ki kin sobha ban pentip syaga ni ke komiti kenang bangin tip ban le ya kebron kam hai bor berit ngin persang ban yarap na ka banta jong kitu ki bawan aba namar ba ladangin la ban sumar ban yada nau ni ujung pang khamtam na kini ki bawan na sabar ngim ong begini bawan nabar ki wara bo jung pang de kum galat jing yada ni ladangila ban ye khun ye kene ka thmada ka ba pen kerpang ye kini ki bawan penong sisa ka jing kerku mar ngi sutu menta kini bawan nabar kilong ki ba kordor hadu kata-kata ngi haban sumar ngi haban priang borong ngi haban sumar ngi haban ai ga jinga trilang bat ki nang bangin la ban yada la ne kum sibenta bangin yada ya kene ka jing pur state jong ne yang jingpang nalor kata ela yo ruban keren sepang ga jing jong ki nong rep kum no bangin facilitate ya ka jing penpoi ki marrep nang ni kum kuai bat ki we ki bun bag perlo ngi rep ki keren meneh ha bangin nang le kat bala ban yo ya kayo mengena ka benta ban keren lembag agriculture department dan horticulture department ban keren ban la ban di ya kini ki marrep ki jengki lengba kalenti ka biang namar bagaji khayi kum ban keren menne kala ban don ban suyo cross kini bordar klem da tip da klaw na pedap ba kum ta ter mdi tang kuai ba gajing ya ka kutung ba kum ta ter ndingi kwa begini ki ibarok ba in le agar kom ka badai kanwan hilang ba jong ke screening center ka badan bernihat kenang bakandon gajing sengani kinong song senong gijong ngiru mar katangi apil ya barok kinong khayi kinong pet ngitip gajing jenjar kane kapor barok kadon barok ngi hapan kamai tang ba ngin ya le kat bala kat baka perthai kampat sengang ngini le kat bala ban bud renti ya gijing batai jong sorkar ngin ya da gitu gilenti ke belabu bet bandrung gitu ki entry point kenang ban la ban screen ya ki ya kom ko badai ban register ka kom ko badai bat bana kaliang jong ngi pet ba arungin ai kajing trilang rengkat na po sa po bat swaban penkut ngusoban apil sejisin ya kinong song snong jungi baro kulum lang kolong bangin kenmau biang-biang ya gijing betha jong sorkar ka bukan thup na du gijing deng mas jisin bagi lami sabar ngi de mendeng ya mas ka ar kalong mengilek kat bala ban thet ya gijong kiti gijongi lande benta ada sanitizer bat ka balai kalong ba in penjengai we nei we ko social distancing kani gede ka dawai ka bangin la ban kiar na gune kunyang jingpang den takadaw ngi kerpat ikipat ba bagi sobha ban burunti ya gini ki jingpata